shait smat bha ban peit ïa ki khubor, phi sngewtynnat ban peit ïa ki updates mo. Ba man la ka sngi phi ïohi ïa kine ki jingtreikam jong kane ka sorkar hapoh kane ka 5 snem kaba mynta ba la leit noh mo, ngi lah ban ong. Te phi, kaei ka jingïohi jong phi mei ïa kane ka jingtreikam jong ka sorkar, kane ka jingtreikam jong kane ka sorkar ba la leit mynta? Ba mynta? Jong kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister Conrad Sangma. Ngam tip shu bun tang ka buh maw, kat ban shna surok tu maw ym don shuh. Ngam tip. Shu buh, shu buh tang u maw. Mynno mynno ngim ju bun ha kata ka lei buh maw. Ynda shna surok shna beit. Thew beit. Mynta pat shu buh, shu buh maw, shu plie, shu plie. Plie, shu plie khlem long. Plie te da pynlong kan mo. Plie, shu plie khlem long. Wow, kumei ka nat nga. Plie kita ki CHC, kita ki kylleng. Doktor ym don, nurse ym don, dawai ym don. Dih da ka um. Ai du phlang, ai du kynbat. Ngi mynta ngi suk kpoh, ngi bam du phlang, ngi bam du kynbat. Ngi ba ïong khlieh da u sohkwied. Oh, ka dei jin mi ïeng. Ngi ïoh dawai ne ei ma ngi. Ngi ïoh dawai ne ei. Ka mut kane sorkar te don tang kita ki jingbuh maw, hynrei ban ong ka kam te ym poi shano shano ma. Nga ong sa 5 snem ban ai ha kane. Te ka mut ngi te ngin shu ïa khrong na ngin ïa poi shano ngam tip. Ka dei mei kata. Ka mut donkam ba ngin kyndit bynriew mo mei mo. Te ngi dei ban ïoh synshar hi ma ngi Khasi kein.